Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Everything you say to me doesn't want to say nothing to the yes. It all has to break. I need a little room to breathe. Cause I want to say nothing to the yes. And I'm about to break. Ka tenat Pulit jong ka Sarkar Jilla, kala thong bujili da Deputy Superintendent of Police, Subir Sangma, ban Shimti ka Jingdonkti halor ka Jingdonkti jong ki Pulit, ban Siat diap yo nongilam barim ka seng HNLC, uba Cherish feel thank you, ha ka khatlai trik unailar ar hajar puai, hadien ba ki bahiyeng asem, ki lamudai da ka ijahar halor ka ni ka Jingjia. Unongilam jong ka sur ka bri uhin yo trap uba don bok lang kharling do, ha ka jing ekran bat kilar pathai khobor ulaya thu bakani ka jing thong bujli jong ka tanat Pulit da Subir Sangma ka long hadin ba uba Jeff shooting u officer ba sha ban shat ban Shimti ka jing Tohkit min taw la yo ka jing bitha ba un hablet no sha South Sudan ki bahayeng asam jong ba Cherish feel thank you ki la yo jing tep halor kani na ki Pulit jong ka Maulai police station ki bala phawan ni kini ki bahayeng sha thanat haringkar ka jing sanran lang jong ki noilam jong ka sur ka bri u hinyo trem Mendaki ke setiap jangka Sautrik November arjar puan nalian jangka Subir Newtrap ngilayo banwan senran ya kayeng sam jong ulit Cherish feel thank you hang ni pok malai PS ti kumbang ngila ong na menikong nginom sange nginyai le kata kade ka phang ya ka ba ka sul Subir Newtrap kayeng na next stand dum tamane ti masuk bani thu EP bagani ka case kedai ka kes ya keba men Shimti yo dang arsan trek jong ubnai Oktober nak leng jong ka Subir Newtrap harikat bat ka family ni ka yeng jong ki nglayo ban lek hantai po sadar police station ban budin ha bade ban ka kes da ka ba ngitmu ban lek kendo yo IO investigation officer ubade u ba Jeff shooting te habang ilalek hantai nak leng jong officer in charge of sadar PS ulo ang bayi ketika kes ngila IT sika mulai PS namar ba uni IO ubala kri lane ubala shim investigate yang dia kes jong Cherish ula sha ula pha deputation Cherish po South Sudan mentakaski iwan hane ban kli nai madam ibanong officer in charge ban kli ban follow up yang ketika kes kumlo kalayat bat hangno kalapoi namar ko mapitip hi nang leng jongi ngilat mu banyak seprang sadigi wei pan hilenti te hari ke ba snow si le si kata kaji kedo jongi menang step bati madam kam syam lapoi syaka jing penhon jongi namar ba andang lapoi hang ne ngilalong kum tu kok badminton na po sardar lah pha po mulai na mulai mendaki ong ba uni u breu pa Shimti thamai lane ban bodin ya kes kum IO usong hantai po reserve police but kakerteng jong kalong Subir Sangma bodai DSP jong city te nang leng jongi mendan sipang ngilai persang ban telefon ni dan hai khnang ban ya bodin Henry boro atri ki namba jong kem shomatri kam te ngisupen pau hang ni nang leng jong ka Subir Newtrap ba ki barok hat ki bala jia leng bagi IO nasngo ba kide ki taktik ba kumno ban dili khnang bangi paj ba ngin klan tenre tikai ka bang kwa man ong nang leng jong ngi ko Subir Newtrap kumba philai I man hane ba ki santli ki kan hol seng balang kila lunch ya ka safe Newtrap mission ya ka ba kawai kamat ka ban na leng jong ka Subir Newtrap ngi yakun nado usnam ubaladam ngi I ba kawai kamat ka bamut kamat jongi justice for late Cherish feel thank you kadon hapokasif Newtrap mission ka jingki jung sanseng denali jongi kum ka kanhon ngin sayo ban ya pleu jumut bat ki namar ba ngi suthu balada ngi randin ka government lane katanat jong ka police katanat jing Pulit kan thmu ban penjak klam jengi hi ngin nampat chong phan ngin yele ngin nam sange kat ba par yo ke justice jong ka yeng sam jong ba Cherish bat le si phin sai I banang ni sikmat ayu nang leng jongi ngin sale harakat ka jetri lang bat kini sanseng
te tanggawe akan tu kerpat yang di DSP lengba ke nikalat patai kubor baladau UI snob ha baladau UI udon kiskor ban skap gedon kemat ban page snob ha lengbang ni ka kerwo lengba kilat patai kubor snob ha ban simkhia le no ide kes khnang ban nak leng jongi ngin yo ban lesing ya hon la da pi Tohkit ani ta kajing Tohkit ka ba long ban penihap ye didur bat ka kajing tmu ani jang not jonga yeng sam lesen leng jongi ngin ya menjur lang hari ko molong ba hadu mentam ne kat baka yeng sam jongki kampat sim hon tengiro nginam hon dalilero ya long bangi wan company la ning wan bat senran lang ya yeng sam jong ba Cherish ya ka ba iwe na family members ila don kat hang ne bat ngilayo ban ikran sibun ye bat madam henry nak leng jong madam ila shuai ya iwe ikot lengkrop I piece paper ban ka address jong ni UIO ubat mai ngathai pikan mau ba hakatu ke por bangila wan ban support ia ka FIR ke bala lodge nak leng jong ye hang to nak leng jong ke police kalabo IO ngkong ya iwe I officer I badang datang ESI sub inspector te ide Pulit SI te nadu to por ngila ya question balai ba Tohkit SI kat igni ka case kabala le daki high rank level tenang yang jongi harkat bak kayeng kaladon ka jingtho shiki bor bahlor bat denang katak daw ila hanovoy ne kes ila pendo ya ka jing Tohkit leng bai ni SI bat la ai shoto job shooting te mashko on pen kemau phikindat mo uri job shooting ula dei we niki IO investigation officer ubala shim tang ya we ka kes jong uwe hi para Pulit kamumur pori boy ngathai phikan mau ka kes jing shap niam bat ngasho bani thui phi ka kai phat ka bami nang to kam shim la pen hun ya ka ta yeng sam jong tau we Pulit ubah sha keno shap niap hang te hapo riboy nganget ba ka investigation ya ka ba an sale do DSP city uni Subir Sangma kan long sha investigation ya ka ba penhun bat kumbang lai haki lat patai kubor dang hini kindat sngi yoni we niki officer uba he kerdan kai kalon ada collection kam yu dengan ngis kam bakini bor khot ki brang dei le ki bandang hapoi kin ngat kat kum kajing penstom kat kum kajing le ka jongki habre ber kajing sim ya kajing em bompat semua dei por jong urang ba nak song mulai jongi ba Cherish thank you